U President ba rangbah jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, u Bah Lamphrang Kharbani u la ong ba ka jylla Meghalaya ka la nang bun ki seng bhalang, hynrei ki bar jylla ruh ki nang jyllei. Ïa kane u la ong haba ai jingkren ha ka jingïalang pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka HANM Upper Shillong Circle ha Sawmer ha kane ka sngi nyngkong. U Bah Lamphrang u la ong wat la ki don bun ki seng bhalang, hynrei haduh mynta mynne ruh wat tang kawei ka mat ba ka jaitbynriew ka donkam kim pat ïoh, la ka long ka ILP, ka thungkam thungjam ïa ki samla, ka jingpynbeit ïa u pud u sam nalor kiwei. U la ong ba kat ka jingbun ki seng bhalang hapoh ka jylla, jinglada kawei ka kynhun seng bhalang kan ai jingïarap mar 10 kilo sha man la ki longïing, lehse ka jaitbynriew kam don jingduk shuh lada ki seng bhalang ki trei bad ïeit hok ïa la ka jaitbynriew. Shuh shuh u la ong ruh ba lada ki seng bhalang ki trei hok kan long ka jingmyntoi ïa ka ri bad ka jaitbynriew, hynrei lada ki shu rieh tngen ha ka kyrteng kum ki seng bhalang bad ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew ka long ka jingma kaba khraw. Ha kane ka sngi pynskhem ïa ki nongkitkam la ïadon lang ruh u Bah Klang S Thongni, uba dei u Vice President bad ki nongkitkam ka HANM Shillong City. Ngi ki khun dap shynrang ka ri, ngin trei shitom trei shitrhem da ka mynsiem kaba khia, mynsiem jingsngewrit bad da ka jingtip briew tip Blei. Ngin kular skhem ban shakri hok ïa ka jaitbynriew khlem kynran dien lyngba ka seng HANM. Ong lang. Bad ngi da smai ruh naduh mynta ka sngi da ka jingtyrha ïa ki mat kiba ktah mat ïong bad kiba dong ïa ka mynsiem jong ngi ki samla ka ri bad kum ki samla jong ka Mei Meghalaya. Ngin trei miet thup ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka hok, long trai man trai halor ka khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur, ka ktien ka thylliej, ka rukom im ka jong ngi kaba don naduh ki longdien mandien. Ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad sumar ïa ngi ha ki por baroh. Ngi da smai ruh naduh mynta ka sngi ba nangne shakhmat ngin ïaleh da ka jingshlur, ka jingshemphang bad ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri. Wat lada poi ha uno uno u pud, ngin ym salia ban ïakhun ïa ka hok ka jong ngi. Kumta ngin long ki atiar kiba khlaiñ bad ki paidbah kiba skhem jong ka jaitbynriew na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam bad ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Khublei shibun. Kine ki dei ki kyntien kiba phi la shim smai bad phi la sngewthuh ïa ka dor jong ka jingshim smai. Para ni, ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngim lah ban len ka jingdon bun ki seng bhalang ha kane ka ri Hynñiewtrep ka jong ngi ka long thik kumba bun ki seng lehnoh ha Manipur. Ha man la rympei ïing, ha man la ki shnong ngi don ïa ki seng bhalang. Ha Manipur ruh ha man la ki thliew ïing ki don ki seng lehnoh ki ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ki Manipur. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ba katne ka jingbun jong ki seng bhalang ha kane ka ri ka jong ngi, lada ngi trei hok, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngi ïaid sharum shaneng, ngi ïakynduh tang ki leader seng bhalang. Lada ngi ïaid sha surok, ngi ïakynduh tang ki president jong ki seng bhalang. Hynrei ka HANM ka pynpaw ïa ka jingsngewkhia. Balei katta nang bun ki seng bhalang, katta nang jlei ki mynder ri ha kane ka ri ka jong ngi? Kata ka dei ka jingkylli kaba heh bha kaba wan na ngi ki nongïalam jong ka HANM. Shibun ki seng bhalang, hynrei wat tang kawei ka issue jong ka jaitbynriew haduh mynta ka sngi ruh ngim pat ïoh. Naduh 1972 kaba ngi la ïoh la jong ka state ba pura, haduh mynta ngim pat ïoh ïa ki mat ki jura kaba kum ka jaitbynriew ka angnud. Ngim lah ban len u put u sam, ka sorkar ka khih khohreh dei lyngba ka jingkhih jingsar jong ka HNM. Lada phi kynmaw ha u snem 2018-19 ngi pynlong ka jingïakhih hangtei hapoh Additional Secretariat. Haduh hap khot ïa kane ka sorkar. Namar ngi ong katba phim pat pynbeit ïa u put u sam, ka seng HNM kan ym sangeh ka jingïakhih. Namar ngi sngewthuh mian mian ba ka khyndew ka shyiap ka dei ka ri. Lada ngi duh noh ka khyndew ka shyiap ka mut ngi la duh noh ïa ka ri. Te hynrei kata ka jingkhih khohreh jong ka sorkar Meghalaya nga i ba ka pynsngewtuid pynban ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew sha kiwei pat ki jylla. Ngan ong ïa phi, katne ka jingbun jong ki seng bhalang ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Lada kawei kawei ka seng bhalang, ngan ai nuksa, kan ai jingïarap 10 kilo u khaw hangne ha u par Shillong. Lada baroh ki seng bhalang ki ai jingïarap mar 10 kilo kawei kawei longïing ha ki shnong jong ka ri Khasi, nga tharai ha ka jaitbynriew jong ngi ym don ba duk shuh. Lada ngi ki seng bhalang ïatrei hok, lada ngi ïeit hok shisha ïa kita ki longïing kiba dei, kiba duk lane ïa ka ri ka jaitbynriew. Ka jingdon bun ki seng bhalang ha Meghalaya kan ai jingmyntoi lada ngi trei hok. Hynrei lada ngi shu rieh tngen ha kyrteng jong ka seng bhalang, lada ngi shu rieh tngen ha kyrteng jong ka jaitbynriew, ka long ka jingma bad ka jingmynsaw. Bad ka long ruh ka jingduh jingshaniah ïa ka jaitbynriew lada ngi ki seng bhalang ngim sngewthuh ïa kata ka dor jong ka jinglong seng bhalang. Haba ngi long seng bhalang, ngi dei ban sngewthuh kaei ka ideology jong ki seng bhalang. Ka ideology jong ka HNM ka long ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban ïada ïa u pud u sam, ban ïada ïa ka jingkyntur kyrthlep jong ki myntri ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Mynshuwa ngim lah ban len ha ki spah snem mynshuwa. Ngi don shisha ki riew ïeit ri, ki khla ka wait, kum u Tirot Sing, u Kiang Nangbah, u Syiem Wycliffe Syiem, ki la ïaid jngai na bynta ki daw bah jaitbynriew. Bad ngim lah ban klet ha ki por ba ngi dang khunlung. Ngi don ïa u Bah Bul Lyngdoh, u nongïalam seng bhalang, uba dei shisha u nongïalam, lane ka ktien phareng ki ong u real leader. Ki myntri ha ki por mynshuwa, shuwa ban wan ïuh kjat sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ki hap pyrkhat arsien laisien. Hynrei mynta katta nang bun seng bhalang, katta nang bun ki bar jylla. Ka HNM ka ju kylli jingkylli barabor sha ka jaitbynriew. Ngi ki nongïalam jong ka HNM ngi ju kylli jingkylli barabor ha lade. Balei ngi pyrta ban beh bar jylla, hynrei ki nang kyrtuid ki bar jylla? Peit nuksa phin leit sha ki thaiñ PB. Peit nuksa phin leit sha ki thaiñ Polo. Ym i kup shuh ba ka dei ka khyndew ka shyiap jong ka Bri Hynñiewtrep. Nga sngewsih ban ïohi kum kine kiei kiei ki jia ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Katta nang bun ki seng bhalang, katta nang bun ki myntri. Katta nang bun ki seng bhalang, katta nang bun ki seng bhalang, ki issue wat tang kawei ruh ngim pat ïoh na bynta ban ïada ïa ka lawei ka pateng ka pakit jong ka jaitbynriew. Kum ki nongïalam jong ka seng, ngim ju ïohthiah, ngim ju ïohdem lada ngi pyrkhat ïa ka pateng jong ka jaitbynriew. Lada ngi pyrkhat ïa ka lawei ba phyrnai jaitbynriew, ngim ïohthiah. Lada ngi thiah 9 baje haduh 1 baje, jan kane ka syiar ngim pat ïohthiah. Namar ngi ong, ngi pyrkhat balei ngim ïohthiah, namar ngi ong ha kane ka ïa ba mynta ka jong ngi, kat kane ka umsaw ka la tap ryndang. Kaei kaban jia ïa ki khun ki kti jong nga bad jong phi? Namar kata nga kyntu ïa phi ki nongïalam ba thymmai jong ka HNM ha por Shillong. Trei hok ïa la ka jong ka kamram. Khnang ban weng noh ïa kine ki jingeh jong ka jaitbynriew. Khnang ban lah ban weng noh ïa kine ki soh kdot kiba la teh lakhum ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei lyngba jong phi ki samla ka ri. Ka don ha kti jong phi ki samla ka ri ban weng ïa kane ka jingjot jingpra jong ka jaitbynriew, ka jingjot jingpra jong ka jylla Meghalaya. Lehse nga lah ban ong ba kane ka long ka jingsdang na ka bynta jong phi kum ki dkhot jong ka HNM bad kumjuh ruh ki dkhot jong ka jaitbynriew. Ka don ka jingong ba ka step barabor ka pyni ïa ka dak jong ka jinglong jong ka sngi baroh shi sngi. Namar kata kane ka por kaba mynta kan long kumjuh ïa phi ba phi hap ban kut jingmut ba da kane ka step kaba mynta, da kane ka nohphai kaba mynta kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka lawei jong kane ka dong ka thaiñ ka jong phi bad khamtam eh na ka bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka HNM ka ïeng halor ka nongrim ïa kaba la suit la shor ïa ka bad kata ka long ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur bad ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew. Ka core objective lane kata ka jingthmu kaba khlieh kaba khmat duh jong ka seng ka lei halor jong ka khyndew ka shyiap.